ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kawai kanong hikai school kala khlat kendit na kanika sla perthei hadin baka sarkar jela kala weng kamlut ya baro kinong hikai kontrak kiba hikai haki government lower primary school katkum ka khubor bala pha do president jong ko all Meghalaya government lower primary schools contractual teachers association uba birbor yang tem kani kanong hikai ya kabala tip kerteng kum ka kong Aidalin nongrang kabala hikai la jan nyosnem AA ha maulai teng government lower primary school ha kabakala kelon kensan halayeng klem tip breushu tang shuyo ya ka khubor ha ka arpu waitrik upnai rempang arajar arpu ar baka sarkar kala pinkut no ya ka kam hikai ha po kani ka school batang hadin shikenta AA kala khlat no na kani ka sla perthei ya ka met badang sa jong kani ka nong hikai school la tep don borom ha ka arpu lain terik upnai rempang arajar arpu ar ngi penpau ka jing smosi ka ba kraw halor ka jing khat no kansan jong I Miss Aidalin nongrang ibala hikai nadu usnam arja khat sau hapo ka molai teng government LP school badil khat no kansan ha ka arpoi trik jong mentau benai bala tep I ha ka arplai trik Miss Aidalin nongrang ide inoi kai badon jingduna ha kaya kayen kumta habangi ngi donlang ha kasngi ban pendap ban khoi ya kamat jong I ngi lakali na gibahi ngasam ngi lap ba kadai ka jing smosi kabala panlong ya kanadu bala sabe kam no ka sarkar MDA kumta idon ka jing smosi nalor ba idon ka jingduna khatmat kumta dakani ka jing smosi ka bakadon kala khat kansan bad la ino shadeni ki khon jong kalaingut bad ilok bad ki benga sembaro kumta sa simpat na kaliang jonga kum president jong ka association nga shem ya kani ka jing kle ban karpat biang sya ka sarkar badon burom jongi hato phirang kwa baki mensim jong kino hikai kontrak kindang lek sakat nongut kinak khat sakat nongut halo ka jing khuslai ba kiladu no ya kam kumta ngir karpat hakani kapor ba phinirap kloi yangi banle ai yangi kinoi ka kontrak khamtam ya ki badon duna dekhat mat wei tura wei nanong ston wei na mairang kumta hakani kapor kumbangi ajing tho na kapor sa phi ba phinle kloi kat bala kat ba ngi nginang don ko hakani kapor jong ka jingele hachwa benginwi madan imi surok pan pensngoi ki jing e jongi ida karpat daga jing sore ya ki tanat badai pet ya ka tanat education bakin le halor ka jing sha be kam ka jongi mantala chistam tam